paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Te sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad kumjuh share bad like ïa ki video ki jong ngi ha kane ka channel. Te ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ka khubor kaba sngewtynnat eh. Nga skhem ba phi ithuh ïa une u briew ha kane ka dur. Une dei u player jong ka Saudi Arabia ha kaba u Messi u ïakynduh ïa une u briew ha ka jingïalehkai kaba nyngkong eh ha ka World Cup ha u snem 2022. Une u briew ruh u ïakynduh ha Saudi Arabia ïa u Ronaldo. Bad to ngin ïa sngew mynta kaei kaba une u briew u phla. U ong ba u Messi u long uta u player uba kynsai tam ha ka pyrthei. Mynhaba u ïakynduh ïa u Messi ha ka World Cup 2022, u ong, Messi, phin ym jop ïa ka World Cup lano lano ruh. U Messi u phai sha u bad u Messi u rkhie bad u ong, ka long tang ka game ne tang ka football. Bad une u player jong ka Saudi Arabia u ong shuh shuh, Messi, nga challenge ïa phi ha kane ka jingïalehkai ba phin ym jop ïa ka World Cup lano lano ruh. Bad u Messi u phai da ka ktien kaba jim u ong, ka dei tang ka football. Bad u Messi u ong, lada nga rim ngan ym sngew ei ei namar dei tang ka football. Bad u Messi u ong shuh shuh ha une u player jong Saudi Arabia, lada phi jop ma phi, congratulations. Bad une u player u ong ïa u Messi, Messi, nga challenge ïa phi. Bad u ong, hato phi dei u Messi? Pyni ïa kata ka sap, ïa kata ka talent jong phi ba ngan ïohi, ba ngan tip ba phi dei uta u player uba kynsai. U ong, nga challenge ïa phi Messi. Hynrei u Messi u khlem kren ei ei, hynrei u shu rkhie ba u ong, bad u Messi u pynphai ktien, ka dei tang ka football. Te une u player jong ka Saudi Arabia uba kyrteng u Ali u ong sha ka pyrthei ha kane ka interview kaba la dep ïa u, u ong ba u Messi u long uta u player uba kynsai tam ha ka pyrthei. Wat la nga kren eh ha u, hynrei u pynphai ki kyntien kiba jim. U long sha uta u briew uba jemnud. Te paralok, tang katne ha kane ka video. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.